try perlu mengai imene merciang sesin pat ngapria sobai phi sha kan YouTube channel kajing benthmai mentah kasngi ko abanya sambat phi perlu e junga ba hato ki kynthei khristan ki de bandeng ki jingdeng ki de banle ka make up ki de phong sapti ba corridor ban pen bhabrio yala dia bat perlu e junga man ka por ngi de ban pet ya kaktin ko jong ublay ke ka ba ublay dala di hi uo ti perlu tengin ni duai sha bang sedang ban puli kaktin ko jong ublay ublay ka pa jingi ubah ning atrai kanat andi kleman ngai ka puram bagaji ro shami namar ba me melong utau siem ba kraw ublay ba ie jingi ki bre hado kata ba mem kwa dry speech nga ba iwe men sim lu injot no yusuf e junga ngai kublay ya ka jur kat ka jong me ban ni iwe piwe ya ka jing da ju smart ke ka jong me ngi ka jing pelai ka jong me ngi nak ti ka jong utong shon ba kham tam dry speech nga me mala tin ti ngi ban mela noran kalang ban ngi ngai kublay dry kan rat ki baro ka jing da bha ka jong me na ka mata ka jungi ki rong pom yusuf e junga hani ka klemat shopping puli khtir ka jong me nakar pare nambi try kan rat ko bha pha men se mu jong me boundaran kalang ban ngi khabangi puli khtir ka jong me bang yo ka jing nang ka jing star ka jing so ka resham phang khabangi puli khtir ka jong me khamtan price e chunga bangin la ban bo ya ki ha ka donot ka jong ngi ba pendan kam ya ki ha jing long chim jingi ba man la gasngi a try kan rat hani kleman ga tuai bas ko bha ban ma bingi ki pop ki like ka kang ka jongi ki bangi ji pusu si me ma si po chim ka jongi me ki ni baro ngi pan de Jisu amen ke hato kalong pop na em lada ki kynthei khristan ki deng jing deng ki le make up ki phong sapti ban per itan nat yala dia dan ki ba ong hooi badan pat ki ba pen bor ya ki lok ki jong ki ba kin le make up ba kin phong ki jan ban per itan nat shu badan pat ki ba ong e perlo be jwa ki don ru ki kynthei ki ba long extreme ki ba le bon ba ki make up bat phong ki sapti ba pen pau ki met hado wow badan pat ki ba deng jing deng shibon ba ki jing deng khnam ba kin la ban pen itan nat shu yala dia kum kini ki bru kim la ban ya klem kini ka jing ta jing pen ka te ka jing deng ku jong ki ka jing phong jan ba itana ka jong kim la ban ya klem kini ningkong timothy ka long ka ba ar ka khat ka ba khna ba phau ka ong kumju ru ba ki kan thei kin pen itanat yala dia ha ka jan ko badan akwar lem bat ka jing shida bat ka jing sngo adkar omda ka jing thain snyu lani da ka ksiar lani da ki paila lani da ka jan ko ba corridor henry ka ba dei kenya ki kan thei ki ba pen pau ya ka jing long riublei da ki jingle babaha phi parlo be janga angni om da ka jing thain snyu mi om da ka jing deng na de ki paila ni de ki jan ko ki ba corridor what pen I sarong yala ka jing bhabrio what kop handi ka attitude jong ka jing yaro yala di bat kani kam ya habru bat ka tin ka jong blei banna ka banta ka jong kabrio ka jong blei om da ka jing than snyu ne da ka jing deng ne da ki jan ko ki ba corridor ne hendrai kum bangila I hau ni kong timothy ar chipho no ko ong ba da ki jing le ba bha ni na ban pan I bangi de kita ki brio ki jong blei bat ha bangi pulia parlo be junga ya ka de kalendong jong timothy hang ning I ba upol ubatai bat uyanu jor hapdeng jong ka jing itanat ba shabar ka outer beauty ka ba pen I sarong yala dia ka ba kwa banyo I ki attention na ki weipan hapdeng ka jing itanat ka ba shapo ka inner beauty banlong ka brio ka jong blei bat kani parlo be junga ka long ka badan kam bha yangi iwe pe kham tam hapo jong ki yeng mane ka por ka bangi mane yaw blei ingkong timothy ar prag ong ngakwa namar kata ya ki rang ba ban duai ha ka jaka baro da ka bara I ki kiti ba khot klem ka jing bitar bat ka jing yasat mar hangning I parlo be junga ba ka ong namta ka jing yaro ka jong blei abangi pe ya kan ning kong timothy ka long ba ar khar ba khandai ba chpho ka point ka ba upor hani upwa ban ya thu yangi ka dei ba omdei ba ki kynthei kim la ban than use yu jong ki ne be kin ta make up ne ki phong ki jan ki ba itanat ne andrei hangni u ong ba ngimde ban focus ya ki ne shaba palat ka jing pens ko bhate te parlo be janga ma phi bat manga ngire ban pe pinya bha ya ka ne bangi kum ki briu ka jong blei ba kam de ban wan da ka jing long ka ba shabar ka jongi jan baram ne da ki make up ki jongi de ki ai ndrei ban pen itanat ya la dia ban ngi ha ban pet bat pikir bha
baka ego ka jongi ka attitude ka jongi bat ka jing sarong ka jongi kam de ban long tam namar bahang ne ngi perkhat tang ya ka appearance ka jongi ka jing i pau ka jongi ka jing pen i ka jongi shaki brio mangi de perkhat bha palo be junga namar bakan ne kan wan happening ka jongi bat ublei bat kan ne kan pen distract ru ya ki wei ki brio kham tam hapo jong ka jing aseng ka jing bha brio ka bashisha na e ka wan to gine pe nau ning kong petrus ka nong ba lai ka khar ba lai ba saw ki ba ka jing pen i bha jong ki to ai bakan om long tang kata ka bashabar ka jong ka bathan snyo bat ka badeng ki jingdeng ksiar lane ka bakup ki jain kup henry to ai bakan long uta ubriu balari jong ka donot ha ka jing pen i bha ka bam sep ka jong ka man sim bajam not bat bajar jar ka balong hakmar ublei ka bakordor e ki i hane parlo be junga ba u petros ba u paul ke e ka ba ki kwa ban kren ba kumno ki kynthei khristan ki dei ban no ba hani ki batai ba ka inner beauty ka kham kordor ban ya ka outer beauty ka jongi tingiri ban par khat bha parlo be junga kumno habangi phong ki jan e kumno ngi ta i pe ne to kan mau bha parlo be junga to da par khat bha bat fikir bha ba ka outer beauty ka jongi ka jing itanat ka ba shabar ka jongi kan long ka e ka ba gilong hapo ka inner beauty ka jongi ka character ka jongi ka kynthei ka ba hok bat ka ba shisha ka jong ble proverbs life huwe khat nyo ko ka pan po yala ka singkai da ka bor bat ka pen long khlan yala ki ksanti phi por lo be junga hangni ka tin ka jong ble ko ong ba ka brio ka jong ble ka pan po yala dia da ka bor bat ka pen long khlan yala ki santi ki jongka togin pet pat ya ka long ka bar pusan ka bar pun rio bat ka balai pho ka bor bat ka burom ki long ka jan kup jongka bat kar khie ya ka por ka ban sawan ka ang yala ka shentur ha ka jing start bat ka an ka jing lesbon ha uthli jongka ka jing itanan ka long ka jing shukor bat ka jing bhabrio ka long ka bathala henry ka kynthei ka ba shap tiang ya ublei ka ta ka ban yo ya ro klai i parlo be junga ka e ka ba ka khtien ka jong ublei ka ong bat ka ne ka long ka ba shai bha ba kum no ka brio ka jong ublei ka re ban long ngi kum ki kynthei khristan kum no ngi dei ban long te parlo be junga ba ki brio bat ki media ki pen sneu bha ya ka identity ka jong ki kynthei kham tam ki samla kynthei ki tv ki movies ki commercials ki social media ki pen i ba philong ki bala pediang da ka perthei dada philong ki ba kham bhabrio ne kham sexy ba kham tam ba phipet ya ki model hangning ite babaro kalong ka ba fake bat ki samla kynthei bon sian kim chu perkhat baki kwa ban long kum kine ki model khlem poi perkhat ba kadur ka ba ki yo i kam de ka ju ha ka ba shisha bo yo snyo ubakai kita shibon ki makeup ki bo shibon ki lights na ka banta ka photo shoot ka jong ki but hadin pat ki bore e shibon ki dak ki badan ha ka dor kum ki pimples ne ki we pat ki dak but ka bas ko si ka de ba bon ap deng ki samla ka thei ki jongi ki kwa ban long kum kine ki model ha ba ki pe ki but ki perkhat but kim sko nan ya ka e ka jing long ka jong ki ne ka jing bhabreo ka jong ki khlem perkhat ba ka e ka ba ki yo i ka long ka ba fake bat kat ba ki ne ki thei samlang ji kat kinang he kinang yai wat shu ya kini ki jing kwa bat pen bhabreo shu yela di khlem ka jing hon balai namar ka jing kben ka ba shisha ka jing suk ka ba shisha kamwan da ka jing long ka ba shabar henry da ka jing long ka ba shapo bat par lo be junga phila ban le ru ya ka plastic surgery yela di henry phimla ban pen kala pa ya ka e ka jing long ka ba phidon shapo ka long kum ba phisa ya ka ba shabar jong ka kali ka jong phi bat phikerman ba ka ba shapo ru kan khot ar koren san khanyo ka ong kumta lada u e ru udon ha u chris ulong ujing thau bathmai ki e ru ki barem ki la do no hakmi ki e baro ki la jia long ki bathmai ki e parlo be junga batang ublei hu bala ban pen kala ya ka donot ka jong phi phin yo ru ya ka jing suk
ha ka man sem ka jong phi lada pishania ha ki make up ne ki jing deng ban batai ya phi kumno phi long takamot parlob e junga ba phi phidan ha ka jing shitang ka jing long ka jong phi ka de ban wan naw blei to ai bo blei un yara be phi ba un kala ya ka jing mot jib khat ka jong phi room khat ar ka ong bat tu wat pen sriem rangkat yala de bat ka ne ka parthai henry to pen kala dur no yala de ken da ka jing pen thamai ya ka jing mot ka jong phi khnang ba phin yot tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong ublei ka ba bha bat ka ba pen sgo bha e bat ka ba janai de parlob e janga kam long ka ba sneo lada philtai ki make up ne phile bhai sio jong phi ne phipong yi ka sapti ki ba internet ne ban pen internet yala de ne yo log u jong phi tumbang ite parlob e janga kamet ka jongi ka de ka temple ka jong ublei bat phide ban buram yala de ba phide ban phikir yala de ningkong koren like hanrio ka ong phi phem tep ba philong ka yeng shong ublei bat ba uman siem ublei ushong sa hapo jong phi parlog ngila ban pan internet yala de ki make up ne da ki jang ki ba internet ne da ka bangi thanyu snyo ne henry da ka ba par khat bha banging gide ke temple ka jong ublei ba uman sim ba khoi ushong sa hapo jongi tilada phide ka kynthei khristan da ukres ushong usa hapo jong phi te unum sha I phi ba pen phong ya ki jan ke ban pen pau ya ka met ka jong phi ban pen pau ya ki brio ban pen ikwa ya ki ban pen throw ya ki rom khat saw khat lai ko ong namar kata what I bangin bishar shu parlog hi henry phin kham kut bishar ya kane ya ka ban ombu ya ka jing jing thot yala upara bange lani ya ka daw ban kalon phi parlob e jaga ba ka tin ka jong blei ka long ka basai bha bat ka ai yangi shibon ki jisu tho bat ka pan sko tho yangi ya ka e ka bangi de ban le bat ka bangim de ban le ti hato ka riam ka jong phi ka ba phi riam ka pan sko bha ya ubreu ne ya ublei ha ka kom riam ha ki jing deng ki jong phi ha ki jing ta ki jing pen ki jong phi ningkong sambal ka long ka ba khan red khot ba hinyo ka ong henry utrai ula ong ha u sambal wat khmi ya ka khmat jong u lemne ya ka jing jrong ka ranyeng ka jong u namar ngala kan tat ya u na ba ublei ju khmi kumba khmi ubriu nama ubriu uyo I tang ya ka dor ka ba shabar henry utrai uyo I ya ka do no lok phi bangi ki briu bon sin ngi chu pe ya ka e ka ba shabar henry ngim la ban I ya ka ba shapo henry kti ka jong blei ka ong blei dala di hiu ong ba upe ya ka e ka ba shapo ka jong ubriu om ya ka ba shabar parlo be junga ka e ka bangi le ngim la ban long ki ba khoi namar ka ta to ngin pan bo na ublei ngin pan no u ya ka jing yara ba ulla ban pen kalai ka donor ka jongi ba ulla ban yara bingi kumno bangin long kata ka brio ka jong blei ban un phari u man sem ba khoi ba un yalam lanti yangi ban pen I yangi hadu unu upot ubangi de ban ya ha ka jing long man sem ka jongi e ha ka jing long do ka jongi ezekiel ka long ka balai pun red khat ba ar phinyo ka ong bat ngan bu ya man sem jonga hapo jong phi bat ngan pen ya phi ha ki an jonga ti phin rakhi ya ki jing bishar jonga wat phin le ru yaki dan bon bha ki shinrang bat ki kynthei ki bam sngo bha yalade namar kata ki pen sko bha yalade da ka bariam ya ki jang ki bariam dor da ki jing deng da ki makeup rei to kan ma parlo pi junga ba phi long ki ba bha brio bha namar ba ublei dala di hi ula thau ya phi sam kan long ba shis pa lai pu khandai khot ka ba khat lai khat saw khat san mat khan rio na ba medon ki khlai jonga haladi mila tap yanga ha ka khpo ka keme jonga ngan aingu yame na ba la thau itieng bat phla yanga ki ba phla ki kam jong me bat kamen sim jonga katep bha ya kata omshim labore na me ya ka dur jonga habala thau yanga ha ka bari bat bala thau start yanga ha ki ba jileu e ka khandau ki khmat jong me ki la yo I ya ka tinrai bam pat long dur jonga bat ha ka kitab jong me la tho ya ki khot met jonga baro ki ba la thau dur ya ki ha la kasngi ha bam pat la don
kawai naki philong ki bakordor khmat ka jong blei ba phile ban don ya kata confidence ba blei ula thau ya phi dala ka khti Lucas kalong ka bakhat ar ka khot ba nyo ko ong Henry what ya unyu khle jong phi baro la nyo namar kata worship ting philong kham kor ya shibon kisem yeng log be janga ba blei ula ong ba philong ki bakordor bha ya u namar kata ong ba worship ting ti namar kata palo be janga phile ban shem ya karai bat kut jingbut ba hatu ngan perkhat ba ke e ba ki wei ki ong na ka banta ka jonga landi ngan chania ya ke e ka rukom long ka jonga hoi palo be janga ngite ba ka emotions ka jongi teng teng ka kala teng teng is ngosi teng teng i kemen Henry to chania bat ngai hoble ubala panlong ya phi bat kan mau ba mu udai tang ma u hi ubangila bat chania bat to kan mau palo be janga ka jinglong ka ba shapo ka kham corridor ban ya ka jinglong ka ba shabar ka jongi inner beauty ka jongi ka long kham corridor ban ya ka outer beauty ka jongi ka jing deng ksiar ka jing deng paila ka jongi ka jing thai sio ka jongi ka jing phong ya ki jan ki barem ta jing ta makeup ka jongi ne ki ki bangi le palo be janga kam long ka ba corridor khmat ka jong blei Henry u blei u ong bangi long ki ba corridor ya u kan ma palo be janga ba u blei ula thau yangi dala ka khti ka jong u bad u kwa ru yangi ban kala ka ba mul adangi le ki ba om ya hab bad ka jing kwa ka jong u bad dala de palo be janga ngim la ban pen khoi ya la de Henry da ka bor ka jong blei ba to gin IT ya u met ban man sim bad unsala ban pen kala yangi bad gite palo be janga shisha ka jing lok ba shabar ka jing per internet ka jongi ya ki wei pat kamlong ka bakoror rei hato ka ka bangi le ka long ka ba ihon khmat ka jong ble lani ka ba priang hon khmat ka jong ble to bu ne ka jing kali la de palo be junga bato kan ba hawa phideng jing deng hawa phi phong ki jan ki baram bar hawa phita ki make up to kan ba bakane kan pensgo bhan em ya ble te parlo be junga to blen kut khui phi we pwe pangin sekendo biang pan ha ka we ka video bat parlo be junga la da phikwa bangan duai na ka banta ka jong phi sko ba phai kerteng ka jong phi bat na ka banta ka engan duai na ka banta ka jong phi bat ngan duai kerpang na ka banta ka jong phi